sngewnguh pat ïa u paidbah, kaei kaba ki pdiang ïa ngi ka dei ka deng ka leadership jong ka Voice of the People Party mo. Ka jingïalam jong President rangbah jong ngi Bah Adenmila Basaiawmoit ba trei shitom na ka bynta ka party. Bad ruh ngi sngewnguh ïa u paidbah ba pdiang ïa kata ka nongrim ka jong ngi kaba long ka nongrim dei ka synshar khadar kaba khuid, kaba hok bad ban rat dyngkhong ïa ka jingbamsap. Ka sngewthuh, kane ka jingsngewthuh ka rung ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki paidbah mo, ha kaba ïadei. Khamtam eh ngi ïohi ba ki longïing ki longsem ki ïeit ïa la ka jong ki khun ki kti mo. Ki don ka jingïohi jngai na ka bynta jong ki ba kane ka jingjied ka jong ki halor halor kata ma ki ïeit palat ïa ki khun ka jong ki mo, ba ki kwah kiei kiei kaba khamtam kaba kin ïoh mo ha ki snem ba ki pateng ki ban sa wan, ba kane ka jingsynshar khadar bad kata ka nongrim kaba ngi wanrah sha u paidbah. Nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh ka jong nga mo ïa ki seng mei pa jong nga mo, kiba don ryngkat ha syndah, kiba long pillar nadien nadien mo, ban kyrshan ïa nga ban poi ruh sha kane ka thong, la ka ïing kam ai ka support, ngam lah ban don. Ngam lah pat ban ai khublei pat ïa ki nongkyrshan ki jong nga bad ki nongkitkam baroh kiba trei miet bad sngi mo, kiba long kiba ai shisha kaba pura sha kata ban ai ka jingkyrshan halor kata ka nongrim ka jong ngi ban pynjop. Okay, mo, miet bad sngi ki trei, ki sacrifice ïa ka por ka jong ki. Bad wat ïa kaba mo, ha kaba dei ki bynta ba ki hap, ki poi ki khep, ki hap ban len ïa lade, ki leh ïa kata. Ki nongkyrshan ki jong ngi bad ki nongkitkam ki jong ngi, kane ka leit sha ki hi baroh kawei. Nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa baroh mo kiba la don bynta ban shim ha kane ka ban pynlong ïa kane ka election kaba jop hangne na Umiam constituency, ki longkmie ki longkpa, ki khun samla kiba la ïatrei shitom ha ki, wat la ngi lehse ngim lah ban ithuh lut ki nongïalam ïa kita kiba trei na ri kyndong mo, hynrei Blei nga ngeit skhem un kyrkhu ïa ki ruh kumjuh hi mo. Mo, ka peit tang, ki peit ïa ka party, ka leadership jong ka party, ki peit mo ki candidate bad ki sei halor kata. Kiei ki mat ki jura kiba phi don trai ban leit ha District Council ban ïasah? Ngi don ka mo manifesto mo jong ka party bad ngin trei katkum kata. Ma kane kumba nga la ong ïa phi, ngam dei ka briew shimet kaba ïeng kane ka election, kane nga jop as an independent mo, ka candidate, dei nga jop na ka party mo, dei ka party bad ngin pyndep ïa kita ki thong kum ka party mo, namar ngi don ka jong ka vision, ka jong ka goal mo, kata ngin pyndep. Ngi sngewthuh kumba ka long EM. Kata ka shong beit ha ka party mo, ngi shu ïa mynjur beit bad ngi shu snoh kti lang namar ngi donkam, ngi kwah ïa ka jingkylla. Kam da don jingpher mano ba don hangno, namar ngim dei shaphang ka shuki mo, ngi buh ka shuki shadien, ngi buh ka jaitbynriew ha khmat. Kaei kaba ka leadership jong ka party ki ibit, lada ki ibit ka shong ha kti jong ki, lada kim ibit ka shong ha kti jong ki. Ngi ngin shu trei ban pynkhlaiñ ïa ka ri, ka jaitbynriew bad ban leh bha ïa ki constituency kiba ngi la pynjop. Kaei ka jingïapher? Ka dei bad ka Mylliem constituency. Naduh nyngkong hi ka jingthmu jong ka Mylliem constituency ka la kwah pynjop. Mo, iti vote ym dei iba bun mo. Ka dei ka jingthmu ka don ka jingangnud jong ka jingkylla. Namar ki la sngewthuh, ka Blei ngam pat lah ban poi sha u paidbah, ki pat ithuh ïa nga ha ka por ba bun. Hynrei hapdeng kata ruh ki la i pat ïa ka party leadership mo. Kata ki jied mo ban kyrshan ïa ka. Dei halor kata, kata mynta pat de ki la sngewthuh ba ka la dang skhem shuh shuh kein. Kane ka MDC ba ka la dang pynskhem ka jingmut jingpyrkhat, ki la ïohi ka leadership, ki la ïohi ki nongïalam ki jong ngi kiba ha khmat kumno ki la trei na bynta ka imlang ka sahlang. Wat ha i por iba lyngkot ba ka dang dei ka party ba dang khyllung tam, hynrei ki la lah ban pyndep mo ha i bor i buit bad ha ka jingstad ba U Blei u ai ki nongïalam ki jong ngi ki la pyndonkam hok ïa ka. Ba u paidbah ruh ka leit sha ka dohnud ka jong ki namar ngi khlem throk, kam shu por. Ngi leh na ka dohnud baroh. Mo, kaei kaba don ha ka dohnud ngi pynpaw sha u paidbah ba kata ka poi sha ka dohnud ka jong ki paidbah mo. Kata hi kawei kaba pynskhem ïa ki paidbah mo ban jied ïa ngi, ngi ïohi ba ngi don shisha ka jingangnud kum ka party, naduh i president bad i pathan jong ngi mo, i president i Bah Ardent. Kong Lyngdoh, ngi i ba ki don ruh kiba la. Halor kata te mo ngam don. Nga shu ong ba ngi la pynshai, mo, kim ngeit ïa ngi, ki dang mut ba ngi thok beit, hynrei ka proof mynta sha ka jaitbynriew ba ngi ngim don kita ka nongrim. Ka dei ka lynti thok kam dei ka jong ngi, namar we are accountable before God and before men. Mo, bad ngim lah ban shim kata ka ram ha lade. Te hynrei ba ki kwah ban ai kumto mo, lehse ka jingmaju ka dei mo ka jingtlot na ka liang ka jong ki. Ngim da don ei ei ban shim kata mo. Kaei kaba phi